Kajing sha weng kam jubor jong kino hikai contractual kakta amtangi ki khana school hi Henry wat yakayo kokot jongi kino hikai ru loong babu ban bha bok lang shang diar wei ne kino hikai contractual Karkum ka kerwo bala pha no babu ban bha bok lang shang diar ulai thu alor kajing ye kendu jing e jong ukum unoi hikai contractual hadin bula sha weng kam jubor hak sorkar jela hau benai kelaleng kot jong kasnem arjar arpawei Uniu babu lai thu bo wan nak long ying ka bedok bat ula shong kurim ru e ka khun swen Ulai thu shu e ka jing e ka bo lai kendu hau benai jun mentau snem kadai ka bo amla shu ban klet ka jing em ka jong u kadai ha ka por bo khun ning kong jong u bal ar snem kartau la khla no Robert Hospital na ka jing pang bajur ha ka jing bam don pisa shiting karu hapla banik bu hospital uklem yo ban penpoi ha hospital ha ka por babyang Henry la shwe rap sngosin e di ki para marjan marpa kilok ki jor ban penpoi hospital Henry ka pasngau si ka long bo khun jang u lakla no ba de ka bil hospital la yara pen si ri wi kong basa hang ni nong ba shilong ulai thu shu shu ka teng jonga ka ding fan pa ko lang siya na shonga sa ke professional lang ko Southwest District ni nagalang jong ka association ni adan ni nadu ka nyo tarik jong no panai setumba jong silang arjar kalor ko ikan nongrim bandawa ya kahok ka jongi bangide baniyo par baka sarkar la kumno kadiban ungkam biang yangi hakikam ki bangi ngela driver kata namar hakini ki ni baka sarkar ka weng yangi nakakam bangila jutre kata ngele kandu isibun kijing e ot kijing e kilek kiwan nang ni nang tai teng kijing long group dan kijing e bangila aban overcome iki breakdown ro porba ya kita kijing e ngim semula setia ban overcome personally na bentai lagi ngakum panisu akmat jongki ba kijing e hi how brew duan kilek ngaru ngamat kijing e man kijing e nikmat breakdown kilek kadon kawi pat kijing e ba ngakum nong ikai ngamla bangan klet no sirta kijing e kajonga bat kadai ru kamat kaba kada persosi thang yang ngah kata bat ngan omla ru ban klet kat haduk kasngi ba ngan lid no na kan ka slajang kindau hau benai Januari jong kasnem arajar alkuwei nilayo ya ka jingtip ba ka sarkar kalau penduno iya ka kam ka jongi bangil tray ha kijing long briu ha kita kisni ngilada la pleng kijing e ki bobul kijing ngosi ki wan lap ki ing kisten ki jongi kijing duk kijing kerdu ki wan tap ye ki long yeng ki long sem ki jongi tam haba na kaliang jong alai nga dang yo kun baneng kong e bat ngasngo ba kalong kijing kerku jong blai ha ka kendai tarik jong bena April senam arjar atau nga pediang yo kun banengkong rai ha kasngi bo dap sisnem tik kamut ba ngaladu no ya kakam kami kelalong ka jingdu nong ka bakrau bat ngakan mau sa ba siwa ba ikun jonga indap arsnem kamut ba ilayo no ya ka jimpang ka bakrau kata ka jimpang kalong ba yo ya kata jimpang himla shu watang ban khina lai jong jimpia ngasngosi thang kabang akan mau i jela jong pun ubangala hikai ngala sang la pun rei namar ka jinglong duk bor ngala syukur sang tangkat la karyai ban wat kidawai kidasin nangni nang tai kam lagi spesialis ki badan hante hajan hamo keruan rei hai bor barit ngala persang Andrei imat pakata ka jinglek buat dawai ke jongan lagi spesialis kam sundon jing mentai AAUM ngamdan lenti panwan ra hospital ke hangnya serselong namar ba jingut di kambon artat maka sarkar kuasa kala penduk kami ni bertaweng kami ni kamut ba ngihapan syim kedai jakpo tang nak basu belas ni nang tai ke bayu kan bakot kilo kijar ribu kilo kijar kim jia kot belasu nomor ba ong bang le rani ban kot bela
karya nong ikai kat ni karya usar ni babu kuat pula lina te hai tai buat bariat warla kataru namar baka jingpang jongpon kelanang jur kenang si ngakan mau kadai kamit si pak ding ha ka baka jingpang ka kensan kelanang jur yo pun jonga karena tu ba ha ka tapor bila ikut mensim no kimi jonga ilok jonga yam ngaruh ha ka tapor ngambar se ban sim ngalo jongpon ngakdok i ha ka sedem jonga bar hak kita kepor ngapertai ni kirim nomor ngaperkerteng di pantai sekam pantai melahun semua ban ino i me papa karni kijing jenjar ngaraca nomor jong me tang ba me mensuk men koit men kya rei le ino tersan i papa hak kita kepor ngakan mau habang asim ngakdu i ban ngakren i tai ketien ikun jonga mat iwan mensimbiang itang suan mensimbiang wud ngalak ke ongi ime ipa bangin yalam no siapa si etsi mau keruat pengen akhir siapa si etsi mau keruat ni po yang teng akan malsa kadang kepor siapa sistem menit ya kepor siapa sistem menit tang siapa po emergency ngalak alek wat di nas doktor ke amdan akan kepor si etsi mau keruat